implementar kitab Ecclesiastes kalnong bakat ar kadukot kebanyo kong kumni kadomet kan pai pat sugar khendo kumba kalalong pat bakamen sim kan pai show blay wala ayaka kanega met jungi la thaw ka daga khendo bat kan de ban lei pai pat sugar khendo hanre kamen sim kan lei pai show blay ubala ayaka hangi để hăng ní keng bangi sedang memperkat de yo pinong kamet talai sekendau se tangam sem nyap ko lai chu lai để hăng ní ngi sedang memperkat da ong no yo pi mana yap nong ta kamet po kendau lai tangam sem kam yap ko để ngap mana thu pi nong tho ye ne ke kitab la khot yu ba Ecclesiastes don ki scholars ba ong bo de Solomon uang gumne ga met kan leche khando na mar la tha ga khando re ka men sem kan iktin men sem hang ne em ko bo Solomon ong ka ba kitab Ecclesiastes ko ong ha iktin original ka ba de iktin Hebrew ka de iktin ruach ka de iktin ruach tip ga ruach ha ga ni ga Bible junga ko ong ka men sem kan lech pa show blay wala ayaka re ngap ngan batai pi dagane pat ka bathamai ka BSI bathamai ko ong heka kumno ngan puli bit khot banyo ki met jongi kin kala show pui khndo bat ka jing persat ka jing im kan lei pai show blay ubala ai ka hangi kani ka BSI bathamai ko ong ka jing persat jong ka jing im kan lei pai show blay ka khlem ong ka mensim ka lei pai show blay pi de ban shong man perkhat man ta hatu gini ki Bible ki persya hatu gini ki Bible ksoi no kam de kide ki juk ki beri pen kelai gini artli kide ki Bible Society of India hi kawe kide ki berim kawe kide ki bathamai kini ki berim ko ong ka mensim ga le shoble kini bathamai ko ong ka jing persat jong ka jing im ka le pai shoble so de hang ne ken tlim ngi kulma ngap ke to ke balik pa shoble em lok pi ka bangi perkat tarai ka de ke mensem do ong no pi ke mensem ka ne ke mensem ke pa shoble kam don kti don kejat kam don kemut don kemat kam don ye ka ne kam don met kam don jabing ban perkat kam don ai ka shude ka jing persat jing jing im pitip ka jaga jing persat jing jing im ye ne ktin ruak ki ka Bible ka si pen kelai ka sorry ka Bible pareng ka pen kelai ka spirit ini tin ruak ka Bible ka sige pen kelai ka mensem hanre nda poi ka ni ka Bible bisa ba thamai ngiyo I ha ni khot ka pen kelai ka jing persat jong ka jing im pitip ka ta ka ruak ka balai pashu blai ka de ka to ka bo blai upersat ha ga tlikmut jong Adam ubriu uban nongkong ka to ka jing persat em don hagani ke Bible kasi berim jingiru don ki bat translate ni kitin ruak shagal air nama ruak kadai de shagal air ngano bian ruak kemut kal air kajing persat piba haba pi persat kami gal air den em so kal ruak kadai gal air ka ba ajing em yo Adam haga por ba bleu persat sin nongkong hagi tlik mut jong Adam so habo Solomon ong katu mensem galai pashu blai kemuru ong katu jing persat jong ke jing im kabo bleu persat agi tlik mut jong brio katu ka dukut kadu kadam galai pashu blai kamut bagadai ka mensem ka badon jing im ka badon kemut don kemat ka badon keti don kejat no ngi perkat gumta den em ngi perkat kumne katu mensem galai pashu blai kalong gumta pitip nem ye katu ka mensem ka bangi perkat ka balai show blai hajing syakam de ka ruak katu ka mensem ka bangi ki Kristan ki perkat ka balai pashu blai ka de hajing syaka nepesh ye ni kiti nepesh lepen kelas ke Bible pareng soul ye kiti nepesh lepen kelas soul ye kiti ruak lepen kelas ke Bible pareng spirit ye kiti nepesh bon sin ha Bible ke sigi pen kelai ka kum ga jing im life jing im rai
ia ke ketin ruak lepen kelai syak ketin mensim ha Bible kasi barim hari ni batamai hagan ni kot ngi ba kepen kelai ka kum kejing persat jong kejing em hangi Kristan ngi ngai kum ni na bo briu yam ka met ka leche kondo ka tu ka mensim ka leche tai ka tu ka mensim ka bangi mot leche beneng kam dei ka ruak ka tu ka mensim ka bangi leche beneng em ka bodon chong blai bot blai ka bangi Kristan ngi mot ka dei ka nepesh kam dei ka ruak ngano api laga dei makna nepesh laga dei makna ka ruak kam don kti don kejat kam don jabing kam don dur kumne ka sudah ke breath ka sudah ke jing persat jong ke jing em ka ba ajing em yo breu kta dei ka ruak so nglei ba pulih manta ye kana nong ka ba khandai an pulih sha da ka Bible berim biasa berim nong ba khandai khol besan kong kumne namar ke ba im giti bakin siap re ke ba yap kim ti ba ai ke kitab Ecclesiastes kong ke ba im tip bakin siap tang ba ke ba yap kim tip ai full stop ke ba yap kim tip ai lemne kim don nong ai show ke jingken mau yaki la klet no ki bayap kim tip ai kat khot bishpo ke baro ke bagti jom be kala ban le man ta le ye kar ke borba kat ba medang em namar umdon ke kam umdon boy umdon jing tip umdon jing start show ha jing tep sha ka ba men selai kitab Ecclesiastes kong ndah bo briu le nagane pertai uyap ulet sha jing tep kani Bible kasi kong ulet sha jing tep hangta umdon jing start umdon boy umdon kakam umdon jing tip umdon knowledge umdon wisdom ha jing tep hari ni kitin jing tep hang ne ha kitin original biang kade kitin Sheol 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 pad yang ni kitin Sheol lapan kelai ka dagan ni ke betamai kan ni ke biasa betamai kong umdon jing perkat umdon jing tip umdon jing start ha ke perthei ke bayap ha ke perthei ke bayap ka biasa betamai kong umdon jing start umdon jing tip ha ke perthei ke bayap kan ni berim kong umdon jing start umdon jing tip ha jing tip ke kitin original ke kitin Hebrew ke kitin Sheol ha ke Bible Septuagint ka ong ka umdon jing start umdon jing tip ha Hades da ka doe rims Bible pin pulih ka ka Bible Catholic ka ong umdon jing start umdon jing tip ha du job umdon jing ken mau ai ha du job hell habu briu yap ke kitab Ecclesiastes ka ong tip ai